Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajing berbi iki kiwa ban Pynïap iki dok Khla dok penan tang na kabenta kalalot kajing raha ba jing mentoi shimet jongki kat tu kat ni Riew Shim Kabu kamdi shu kabadak thamai hendai kabala juja na kapor syakapor kat kum ka kubor kabala yo lom menta kasngi la yo jing tep bahnen kasngi kadon kajing yap sata jongki dok Khla dok penan hakawa Khri kabadon hakithan pathar khma jong kajirang constituency kadau jong kani kajing yap jongki dok Khla dok penan hakate kawa lakano bakade na kajing pendon kam ya kabi kabala penmi na uthit dieng bala jutip pat ba kum ukharu bat kat kum kawe ka video kabala sapriang hakirin san social media la yu iru yo we urang ba bala yo Khla bakhya kum ba prap ho kilo ai man shu pentip khandian ha ka shi phodrik mentau benai ipulet ka thanat pathar khma kirayo ban kurup ya arsong ukharu bat khangla ru iki kanhun ki bathmu ban sho do kha ha ka te ka wa Halo organi ke jingja na kaliang Deputy Commissioner Khri bhai warped upadhaya ulapan pau ya ka jingsong khya jor halo organi ke jing Pynïap Dusmon ni dok kha ulai thu rubana kaliang jong ka district na ka por ka jupenjari ya ka kandon an shispa sau pusau CRPC ban hukum bat mana persya yakum kini ke jing Pynïap Dusmon ni ke jing thau ba em hakiwa la ka de ka jing berbi ka jing penpathai bom ne kiwe ki ru komru hanrai la yu I ba ki don ki bri ki ba Shim Kabu bat ki bambu ram satya ya kani ko hukum halo organi ka bentana kadang arped upadaya ulai thu bala betha ya katanat fishery bat ki bor pulet bikin penong ya kajing toket ka bajur panap ik bedon kti bat pengat ya ki haki kandon an ki bating e Kalau sepuluh sesok tinu. Diam. Oh, mama. Niti. Tulega. Atau